Ka lympung bah ka Seng Khasi Riwa Mihngi kaba 20 kan long ar sngi, kata ha ka 20 bad 21 tarik Nohprah 2025 ha shnong Wahlyngkhat. Ki nongïalam ka Seng Khasi Riwa kynthup u Bah Robalin Suting, u Secretary ka Seng Khasi Riwa Mihngi, Bah Bishal Khongshei, u Secretary ka lympung committee, bad u Bah Elvistar Kharbudon, Secretary Seng Khasi Wahlyngkhat, ki la khot ki la wer ïa ki para kur para kha, khamtam kiba don ha ka niam tynrai, kiba dei na ka thaiñ bad na kiwei ki jaka ba kin wan ban sakhi bad ai mynsiem lang ïa ki para seng jong ka thaiñ ha kitei ki ar sngi. Ha kine ki sngi kin don ruh ka jingpyni riti, ka shad, ka kmen, ka rwai, ka siaw bad kiwei kiwei ki jingleh tynrai nalor ki jingkren na ki riew rangbah. Na ka liang kine ki nongïalam ki la pyntip ruh ba ka SDO Pynursla Civil Subdivision ka pynbna ba kam ym don shuh ka jingkhang kali ha ka por mynsngi naduh ka 18 tarik Nohprah 2025 sha katei ka thaiñ. Ka Seng Khasi Riwa Mihngi ka dap da ka jingsngewkmen kaba khraw ba ka la lah ban pynlong ïa kane ka lympung ba 20 hangne hapoh shnong Wahlyngkhat. Kumta da ka jingïatreilang ka Seng Khasi Riwa Mihngi bad ka Seng Khasi Wahlyngkhat ki la lah ban pynlong ïa kane ka lympung ha une u snem 2025 hapoh shnong Wahlyngkhat. Te kumta ngi khot ngi wer ïa phi ki para kur ki para kha kiba napoh Riwa Mihngi bad na shabar jong ka Seng Khasi Riwa Mihngi ba phin wan pynshngaiñ lem ha katei ka sngi 21 tarik. Namar ka jingwan jong phi kan long ka jingpynshngaiñ lem ïa ngi kiba don ha la ka jong ka niam tynrai. Namar kane ka jingpynlong jong ngi ïa ka lympung na uwei u snem sha uwei pat u snem, man la ki jaka, man la ki shnong, long kum ka jingkyrsiew thiah ïa ki para kur ki para kha kiba don ha la ka jong ka niam tynrai bad kibym pat sngewthuh shaphang ka kam seng jong ngi. Lyngba kane ka lympung ngi lah ban pynlong ïa ki program bapher bapher. Namar ki samla ha kane ka sngi ki lah ban sei la ka jong ki sap ki khong, ki talent kaba ki don, kum ban pyni sha ka pyrthei ïa ka jingriewspah jong ngi ha ba ïadei bad ki riti dustur. Nga ai khublei ïa ki president, secretary jong ka Seng Khasi Wahlyngkhat. Kumjuh na ïa i secretary jong ka Seng Khasi Riwa Mihngi, ba la ju don bynta lang bad ngi na ka por man kaba ngi ju pynlong lympung. Nga kum u president, kum u secretary jong ka lympung committee Seng Khasi Riwa Mihngi, nga khot nga wer ïa ki para riewseng kiba don ha ka jong ka niam tynrai ba kin ïa wan ban pynshngaiñ lang ha katei ka lympung ha shnong Wahlyngkhat kaba ar sngi, kata ha ka 20 bad ka 21 tarik jong mynta u bnai 2025. Ha katei ka sngi, ha kitei ki ar sngi kin don ki jingpyni ïa la ki jong ki kolshor na ki tnat seng bapher bapher. Kumta ngi khot ngi wer ïa ki para riewseng khamtam kiba na jan bad na jngai, khnang ba kin wan sha kane ka lympung kum ka jingai mynsiem ïa ki para riewseng kiba don ha ka shnong Wahlyngkhat. Te ngam lah khlem da ai khublei ruh ïa ki para riewseng kiba ju noh synñiang na ka por sha ka por. Dei lang ba ma ki ba ngi la lah ban pynlong pynbit pynbiang ïa kane ka lympung. Khamtam eh ïa ki nongïalam jong ka Seng Khasi Wahlyngkhat kiba la kloi ban kit ban bah ïa kane ka lympung, kiba la pynkhreh shait shait tad haduh kine ki sngi. Te ha katei ka sngi kumba ngi ju tip ba ka jingkhang ïa ki kali kan ym don ha ka 21 tarik, hynrei ngi la ïoh, namar ba ngi la dep phah ka shithi sha i SDO Civil, ngi la kyrpad ba in pynlait kali, pynlait ïa ki kali baroh shi sngi ha katei ka 21 tarik. Kumta ngi pyntip sha ki para riewseng ba lyngba kane ka khubor kin ïoh ban ïasam bynta lang sha kiwei pat ki para riewseng kiba na jan, kiba khamtam kiba wan na sor Shillong, kiba ïaid lyngba kane ka National Highway, kin sngewbha ban wan sha kane ka lympung namar ba ha katei ka sngi yn ym don ka jingkhang ïa ki kali. Ngin ïoh ban ïaid laitluid. Na ka liang jong ngi, sa shisien ngi ai khublei shi hajar nguh ïa ki para riewseng bad khamtam eh kine ki volunteer kiba la ju wan ïarap kam na ka por sha ka por. Kane ka dei ka lympung ba 20 jong ki khun samla Seng Khasi Riwa Mihngi kaba ngi ju pynlong na u snem sha uwei pat u snem. Ngi na ka liang ka tnat seng jong ka Seng Khasi Wahlyngkhat, ngi ai khublei ïa ki nongïalam ba ha khmat jong ka Seng Khasi Riwa Mihngi, khamtam ïa ki nongïalam jong kaba dei ka lympung, ba ngi sngewkmen shikatdei eh ba ki la wanrah ïa kane ka lympung jong ki samla kaba dei kaba 20 kaba ngi pynlong hangne ha shnong jong ngi. Te ngi sngewkmen shikatdei eh namar ba ngi na ka liang ka Seng Khasi Wahlyngkhat, kano ngi sngewdap da jingkmen namar ba lyngba kane ka jingwanrah ïa kane ka lympung, te ngeit skhem kiba don ha ka tynrai ki lah ban ïa wan ban ïa sngap da la ki jong ki shkor ïa kaei kaba na ka liang ki riew rangbah, ki tymmen ki san kiba lah ban wan ha kane ka lympung, ban long ha ka 20, 21 tarik, kaba kin lah ban pyni ïa kaei kaba kin kren, kin ai jingmut. Te ngi buh ruh ka jingkyntu sha ki para riewseng iwei pa iwei kiba na ka shnong jong ngi ruh, kiba na bar shnong, kiba dang don ha ka, kiba dang bat dang soh ha ka niam tynrai, ba kin wan ban pynshngaiñ lem ha kane ka lympung kaba na ka liang ka Ri War la jied ban pynlong hangne shnong jong ngi. Te ngi buh ka jingkyntu sa shisien pat ïa ki, sha phi ki para riewseng ban ïa wan, ban ïa sngap, ban ïa peit ïa kaei kaba na ka liang ki tnat seng kylleng kylleng kin wan ban pyni ïa ka culture, ïa ka lariti kaba ki wanrah ïa kaei ka culture kaba na ki la ki jong ki tnat seng ki ban pyni ha ka lympung ban long ha ka 20 tarik. Te tang ita, khublei, khublei shibun.